Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. La shu phuh hit song ban sa release noh ha ka 16 tarik mynta u bnai December, ha ka por 6 baje janmiet ha ka YouTube channel Mewan Khongji Official Channel Production. U Tyngshop bad i Puran ba la act ha kane ka music video da u Ayo Tylla bad i Larisuk Kharmawlong, bad ba la direct da i Chesterfield Khonglah, bad ba la produce da u Mewan Khongji, bad ba la rwai ïa kane ka jingrwai da u Ayo Tylla. La shu phuh syntiew ruh ym donkam shuh da kynduh. Ïing ba sa